Kahinyotap Youth Council, Kejanja National Council, Batka Confederation of Revive People, CORP, mentakasi kala dawa bakajeng pelait ya kemekhlea na kajeng Srikam jangka Citizenship Amendment Act, kan debay barok kawi kejala, kembalong meta kabala pelait, tangi ki tribal area ni kijaka ki Srikam ke 6 schedule. Habakan bikin tokor kobor Presiden jangka SYC uba aroi ke pos senram ulia tu bakaseng kan dawaru bakasukar jala, kadi ai ke jengken ya ke jengdon kinong song ha ke jaka ke Srikam ke 6 schedule. Susu ubak roi ke par lo auru ke laisang ken paru. Daga jeng tho sya tirang ba bandawaru badai ban kuntup lut ya baro ke jaka jangka mekhlea hapo ke khnit ke banriu namar ke jala mekhlea ke dehi ke jala rilu. Yakin nek normal areas. Namal ni pet kran transfer ang mensuaru perbara ba exemption na bakkan awak na apply ki normal areas. Temata kan ke yur kan apply tah kita ki normal areas. Tapi hatu pi inem bakkan kan ke wi ke presiden asai ladawan ka ILP se kin bud bang kan ke presiden. Kadai ke jing sisa ya kalan transfer act kalong kumju memaki om benom Srikam kini normal areas. Lesi kani ke CE ro kadai ke way na ke jing persyang panwanra ya kaan ke benom Srikam ang dia po normal silong area. Di halor kata kanong remba na kaliang kajongi ngilabu ya kata ka jing penpau khmat ke sorkar ba ke sorkar kadai benlum jing tip ya kini gibri ke bedan hang dia po normal silong. Kemudian bagi beri ke belasa de kisnem ke belalet lesi kandon ke jing tip kabar kalong ba nakata-kata bangi kum kiseng ni persya ya ke CE ba kamde ban wanra ban exam tangi ki tribal areas ne ban de ban exam ya ka state hibro khawe ti naklayang jo kaseng im sohun ya kata ka jing wanra kuma fiong kala le si kande ka jing persyang bala da wanra ya ki an nang ni syakmat ru kin le hikum jo tila da kum wanra ya ka LP ko ban ong ban Srikam tangi tribal areas kanom Srikam hapok ni normal silong area kande ke bangin nom la ban pediang Namar bang ingit hi borok koi kumbuong bu chief minister baka state ka jongi ka 99.999% tribal. Kaumut 4% ka di ka tribal area. Tingin ngi kwaru baya kinu ki an ki ba Srikam ya ka jala ka jongi ki di ban long bet full exemption kaumut ba dem Srikam hi ha ka jala borok koi. Inomla ban pediang kum kini ki an ki ban Srikam. Tang haki tribal areas onom Srikam ki normal shillong area ndre ngitip pat balang ba kini ki bri ki basa basyong basa normal shillong area ki ban ketak pat ya ka ya ki tribal areas bro ko ki bodana ka jala ka tong si hukum juru naka Confederation of Revive People adin bang ngilaya syong perkat by day bat kini ki kawai ki mat ki bakata kham tambe yang ikum kajat benrio ngilay iba ka khatway trick u mentau benai ka Ministry of Home Affairs jong ka sarkar India kila penmi ya ki rules jong ka Citizenship Amendment rules arajar arkusal akabala penbana baon Srikam no ya ki kendon jong ka CE arja khat khandai hapo kari India hi bro ko ho ya ki tegi snem arja khat khandai hadin balami ka Citizenship Amendment Act jong snem arja khat khandai na kaliang ki pat ba nong shong snong jong ka jala ba jong kari India hi bro ko harengkat bat ngi kum ki seng balang to ko por ngi la ya bi pat ba bandawa ba ya kani ka an ka batngu ban pelong nong shong snong ya kita gijat benriu ki basyak khta lani ki basyak banben namar beki day na kanung no ka kanja niam bakalong ka niam Hindu Sikh Parsi Kristian ni gini gelai tili kiri ka Bangladesh ka Pakistan ba Afghanistan ka sarkar India ka thumu ban penstet ya ka proses na ka benta ban pelong yaki kum kita ginong syong gi pura jong kari India Akisnam arja khat khandai na kaliang gajongi rengkat baki we kiseng balang baki pai ba nong syong snong jong ka jalahi ngilami pai ba ban persya ya kani kaan bat hadim kata na kaliang jong ka sarkar India kalawan ra itu kendon ko boong ba ya kani ka CE arja khat khandai ondong Srikam ha ki tribal areas lani ha ki jaka ki ba betip kum kita ki jaka ki ba hap hapo jong ka 6 schedule ka bangi ngi dan kani ka jala ka jongi hoi ngilabon ong bale si lembang ni ka jing yakhi jong pat ba lembang jing simkya jong ki nomi khmat ba jong ka sarkar India kalala ban wanra ya ta ka kendon bakani ka ansi i kanom Srikam ha kini ki tribal areas lani ki jaka ki bahap pok 6 schedule ne nakaliang ka jongi kum ki kunun sang balang ki don hadin mengila syong perkhat ngila yu iru ya ka jingkran jong menteri rangba jong ka sarkar jela ka jongi ha kini ki sngi ki beladap hakapor baka Ministry of Home Affairs ka penmi ya kani ya ki rules haka khatway trick jong matau benai kadai ki kentin ki bama uhi ula kren wong ba omborok kuwi ka jela ka jongi kalat na kajing Srikam ya kani kaan ngimdai ban klat badang don ki jaka khamtam e hang nia po normal shilong ki ba
light ki balat na kajing penteri kam ya kani ka anjong aja khat khandai kaumut ba kibri ki bosong basa hakani ka normal shillong area ka bangiong kila ban apply ka citizenship lomba kani ka citizenship amendment act jong snam aja khat khandai tikum ki senghalang ki basngukya ki bangila ris ya kani ka issue na kapor sa kapor kumangiong mangide ka jat benri ko berify tila datang ki hajar ki pho hajar kum kini ki jat beri ki yo ya kalat ban apply ka citizenship lomba kini ki jaka ki bedon ang ni po normal shillong area kanja ayu yang ngim kajat benri ngimla ban len baka sarkar jela hadu menta kamdon ni kanu kajingkhen pi kajingkeli ka beningkong ka mangiha ban keli ka sarkar jela kalong hatu pidon jingkhen ni am kat nungut ki briu ki basong basa hapu kani ka area ka bala khot kum ka normal shillong hatu ka sarkar jela ka don jingkhen ni am kat nungut na ginong song ki basong hang ni hapu normal shillong kila ban apply ka citizenship lomba kani ka ai ti ka jingkwa ka jongi na kaliang jongi ka HYC ka Jantia National Council ukum juru na ka ko kalong bangin tho ngilapan kre ka jing tho ka bangin submit menta ka siya ka office ng chief minister da ka babu ya ki artli ki jing doa ka baningkong kalong hot ni so comment ba ka state ya ka jala ka jongi la pelat na ka perbi la ne da ka jing penteri kam ya ka ni ka si aja khat nai ringim so hun pat namar ba khlem pelat pura kamut ba umdei na ka jala umdei bala pelat pura ya ka jala bar kowe tingi so ban kentu ya ka sorka bahkan ja ayu lada katu kan ningut lane katu hajar ngut ki basong hang ni hapo ka normal shillong area ki apply ya ka citizenship niyo i ka jing ong jo chief minister bon ong ba kinong shok snong jo ka jala lane ki seng bhalang kim dei bantir ba ngip ka sarkar india ka penteri kam ka ni ka an hanre umla pat ban assurance singi ba onom don wat uweiru ubrio lane ka weiru ka brio ka ban apply ka citizenship lengba ka ni ka jaka ka balat na ka jing penteri kam ka si Kala da jaba don uwei lani argut lani syajar lani shipo hajar ngut ki ba penteri kam lani ki ba apply ka citizenship lengba kani ka normal shillong area ki ba syong basa po normal shillong area ka eka sinjang ka ba sarkar jelakan shim ka baar ka mengikwa kon bu jingkeli ya ka sarkar Meghalaya kalong hatu ba ka sarkar Meghalaya ka don em ya ka jinglum jingtip ka nungut ki don ki briu ki ba syong basa hang ni po normal shillong area kanang ba ya kata ka jingtip ka ba makikilum kinyo bu nakabenta kipol ki bansawan lesila dadon kinu gibriu ki bamhap hapo jong kani ka an arja khaknai bong ba unu briu bawan shwa jong arja khatsa ula ban apply ya ka citizenship lomba ka CE arja khaknai ta tu ka sarkar jela ka don ami kata ka jingtem bayo ubriu bawan tang menin bawan men singi apply ya ka citizenship lomba ka jingshong hakini gi normal shillong area lane hakini gi jaka kanja ayu kan kata ne kanong kata yangi kam tami ka jala ka babun di kiri pai kumngi kum ka jat benri ki pai ba garu but ka ba ar ka ba ngikwa ban bu kini gidi kintin ki ba mi hin au chief minister jong iba ka jingma ka ba ap na ka spill over effect ko ka jingma ka ba ap na kibriu ki ban apply ka citizenship lemba ka jala asam ho yang ni jala ka jong i kinumyo ban apply naman ngibun ka tribal areas Rekan sa ayu pat lada ka don kata kajing apply na kiwi ki jela. Lada kita gibri ki rong sang ni ka jela ka jong. Kung mangilong himenta ngilong nun ko ngimdon kinu ki an ki ban regulate lani ki ban khanglat ya kajing rong jingmi jong gibriu ki manabar ka jela ka jong. Kajing dawa ka jong na du islam ki balale kalong ban penteri kam ya KLP. Jen lada ngidon ya KLP kani kajing nginom soptir. Bala dodon makna gi apply makna na Assam gi apply makna na West Bengal na nenang nunong nuru ngim don jingting na malada kini gi beri ki mut ban rung sa kani ka jala ka jong ngintip ngila ban regulate ya kata ka jing rung jong ki da ka jing ya ban ka jing ma ka baap yangi kum ka jala yangi kum ka jai ban ri pai ka long ba wala onda kini gi beri ki la yo citizenship let's say na West Bengal let's say na po Assam kin sawan pat ban rung ha kani ka jala ka jong hatu kum ka jala ngila long ni am ki ba kibala biang ni ki an ki kanun ban yada ya kata ka jingrung kertap jong ki beriu hak ni ka jela ka jong ni tika kata ka bangi penpa hakmat jong chief minister jong ni bade ka sarkar jela ba ka jingma ka bami ka de ka ban sami ru kan de na ka jingrung jong kita ki beriu ki bale si kin sayo ka citizenship na ki wei pat ki jela tela dangim don no kloi ya ka an kum ka ILP kamut kan bu jingma yang i kum ka jela bade ka jat penri berkwe. Di kita ki di artli ki bang ibu Ahmad jong bakadai banuan ra full exemption. Kau mut badai ban exam ya ka jela Meghalaya hi berkwe. Klem da pelat batang itai jaka ibadon hang nia po normal shulong. Bak ka baar
kajing dawa na ka sorkar jala kalong ba ka sorkar jala kadai ban shim ka jin kli ban penting kana ba ka sorkar pedeng kadai ban aya ka LP khnang ban yada ya kani ka jengrung jong ki brio pat ki bale si lamba kani ka an CE lamba ki an NRC bat ki wi ki an ban pentri kam kham tam ya ka hapo ka jala Assam kinom kta yangi hadin hapot na kumba kalong hi la dajai hapo Assam ni i ba Assam ki wanra di ki policy ba fair ki ba pelong ki brio le si banwat ya kata kacaka bakin let banwat ya ka kamai gaji lane banlong ru mungkin nong shong bapura kinom yo ban let ha Manipur kinom lo yo ban let ha Arunachal kinom yo ban let ha Nagaland ha Mizoram daga jala ka jong ipat ka bomdon ya ka an ka bu jingma tingi ngi so bandawa na ka sorkar jala baka dai ban pentri kam lane ban penbor ya ka sorkar India baka dai ban pentri kam ya ka LP ti ya kani ka jengtho ngin ai menta ka si Ahmad ha u chief minister of jongi ban bu ikini ki jengdawa bat ngingit skam ba ka sorkar jala kan shimkhai ne kam ku mangila ab na du usnam arja khatnai ila penbor ya ka sorkar ban warra ya ka resolution hadu kini gisngi ngidang ya yele hi ban penbor ya ka sorkar ka dewan pentri kam ya KLP naman nginget batang KLP ka balak ban yada ya kani jingrung kertap jong kini beri kemna ba ti kita gidi ki jingrai ki bangile shimrai apeng lai tili ki seng ya bangila shong ya ka jingalang bat ngilai rai ru banang ni Ahmad mangi ka HYC ka GNC ba ka CORP ngin ya trelang ki babun ki isu ki bakta mat yong ya kari ba ka jai pendri ko jong kalian jong ngi kum ke HYC ba rangka begnik perlo ru ngilaya kawin ki jing dawa ka jong sinang ni Ahmad kolong ba ka jalahi bro kwe ka dem bedai ka tribal areas onom de shu bandon kata ka normal shillong area ka ba kawmut pala da don kum gini ki jaj an on exam teng ka tribal areas on pelat ya ka normal shillong area di Qatar kande kawai na ki jing ya shong perkhat ki jong ka bangin sat dawa ba ka desa council ka de bandon bor ha bro kwe ndai ben ong ban pelat ya ka normal shillong ka non bor tang shabat jong ka normal shillong area ti ngi nakaliang jongi ngi saya shong perkhat kumnu banyak yang ni kam ringi ngi labu jingmun banang ni sakmat ngin bu ka jing dawa ngar trai ngi layo i ki jing kren jong ki babon hiru ba ki kwa ba kani ka normal shillong area ka de ban hap apo ka jurisdiction jong ka dis council tele si nakaliang ka jong hiru ki laiseng ki bayadon lang ni ngin sabu ka we ni ki jing dawa ka sorkar le si ka bansawan ba ki de ban pelat yang ini kentin ban ong bandon ka normal shillong area mereka tribal areas jong ka jalahi ka de ban de bro 6% jong ka jala Meghalaya balai persen dalam sekolah kan kalau kia shong kan ya balai sen soksen ni kekren ya mengenai bentar juga ni mujalan apa garuhil kebangan si kan trikam ke balong balai persen ka shillong long tak 20%. Pi ading sisa kumangia ngia kren ngila e khatlang gi perlok ki jong ni ki bedan ko garuhil bakin ya don betalang rene ki daw ki bom lakiar ki kim sim lala ban ya don haka ni ka jinge keren ka jongi ndai namar pat bangide ki seng ki ba pet ya ka ba ka miat jong ka nyotrap ya mentahi ngi concentrate ya tang ya ka jaka ki ba ha ko kasi ba chan te skim pat la ban keren ni ki jaka ki ba ha apo garul samar be ki pro ki jongi ki bodon nagi tu ki jaka maki ki khamtep khambaya ka jing e ka baki ki kendo te kum ki seng ki bapet ya ka ba ka miat jong upat ba jong ka brio nyu trap ni long concern ya kani ka jaka ka jong ka bodon nang ni apo shlo Tapi mapi om menta ba pintawan at sorkar. Pelat ya kanek na ba kanek si e kan trikam. Ngiladon ka jing kren ba ka jing mu ka jong ya mentahi ka long mangin tho syaka sorkar jala ka jong nang ba menteri rang ba angkat ka sorkar jala kin sim khia kani ka but adin kata ka proses ka ban sebut kalau mangin sa tho syaki bor ki badai pet la kalong syaka parliamentary standing committee la ne syaka ministry of home affairs ru ya ka bangin sa syong bat ngin sa perkhat kumnu ban ya galenti kumba kalong mentahi abang ilajit ikini kinong mi ikmat ki jongi ki ban long ka sur ka jongi shabar jong ka jala la ne syaki bor ki badai pet la kalong syaki ministry of affairs ngi khmi lenti ba kini ginong elam ki jongi kinle ya la ka jong kamram ti hoi ta ka jong ko porung ni don la ka jong kamram ban perkhat ke ga bangin shim de ki we pat kila lenti ban tho na kaliang ka jongi syaki we pat ki bor ban ke ga jing dawa ka jongi ka long ba ka jala hi bro ko ga de ban ha pa po ka ki tribal areas ka nom don shu kata ka jing penia per ha bareng ka tribal areas but ka non tribal areas kata ngi sa shim ya ka sinjam ngin sa tho syaki bor ki bade ban tho